ki ki bapide mentip manu bade contact ki contact ki de ki brio ki bayo yak ni ka jingpang na kinong pang COVID-19 ki don dat ki contact ki high risk contact ki low risk contact ki high risk contact ki de ki brio ki balakta yak kinong pang COVID-19 ki basa ni syong hajan ginong pang COVID-19 kum haki jaka trei ha kelas ha ying ha kijingyalang barkiwei ki bayalet yawan barki brio ki balala pang COVID-19 ki low risk contact ki brio ki bem klem jan ya ginong pang COVID-19 wala da ki don ha ka jo ka jaka henry ki low risk contact ki laban pin sa priang ya ka ni jingpang quarantine ka dege ka quarantine ka mo ban pensala ka jong balwan perking yakalit ka wan jong nong pang COVID-19 barki batharai bala shakta ha ka ni ka jingpang ka quarantine ka khanglat ya ka jing sapriang jang ka jingpang COVID-19 da ka bapnya jangay ki brio na nong pang COVID-19 ni na ki batharai papang ya ka COVID-19 ka quarantine ka de ban long ha ka kamra la ka jong badan pat ka pan khana la ka jong ya no de ban quarantine ki brio ki badai ya ki high risk ya ki badai ki low risk contact ki brio balai chabar jalla ne kari par ki bapin iya ki dakishin jong ka jingpang COVID-19 ki brio ki balai chabar jalla ne kari henre kim dan ya ki dakishin jong ka ni ka jingpang ka quarantine ka dai hadu khat sau si lenter na do ka sngi ba shakta ka jingpang hadin ka ni haki khat sau sngi ba bod thoi ki dakishin par ka jinglong ka khia le jong ha ka self reporting diary bala ai da ka sarkar badai ruban bitip shi bor badai pet da ka bapun shispa phra lani way not new not ke ka bapide ban le ha ka por quarantine tengya ka mask sad bhaya kikti da ka par ka sabon sad hi piang pela khiu shwaban bo shabar kamra sad hi ye ki jan da ka khlut lek huat le suba ye kikti ka ye ka shintur ha ka por bajar ho yang jangai na ki wei lum ya ka jingtip sumar bat phikari ala die dongin ya kersan ya iwe